Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajing le ran kadai kawe kadauba ban khang linti ya ka ek ba ubriu utrang ban poi sha thong Henry kajing raikut ka penlong ya ubriu ubashlur ban poi sha do kajing job kani kadai ka nuksa ya ki weipat lingba kawe ka samla ka badai shinong trai na balan ka bahap Haranikor block Southwest Khasi Hills district kad hadu bakan yu ra ya ka nam thai bhabriu Miss Chilong house name arja arpulai but first runner up ha ka Miss Meghalaya arjar arpusau Kani ka samla kadai ka belatip kerteng kum ka chai valri lartang ka badang arpu arsnam karta ka baka kami badukpa kidai na balan ka linti baniat na mausan ram Henry menta kilasa hasulong ka bala pendap ya ka jingpule Bachelor of Arts ha ka English honors Bantip kampnya ya ka jingyat linti jongani ka samla unong san hima ulalit bani kenduk karpang haying sa jongka hanongra shilong ha ka jingyakran ka chai valri ka layat hu Banadu dangret haduk bana khi samla kadon ka jingle ran ban kren ya kibriu Henry ban penduk no ya kani ka jingle ran kalalet bani khun ya ka jingakop thai bhabriu Miss Chilong house nam arjar arpuar bat house nam arjar arpulai kala yo ra sendan ya ka jingjom kala ya thu ba ka jingyo lat ban let ya kani ka rensan ya kop thai bhabriu kadai ba ka yo mensiam na ka henmen kalalet bani shimanta house nam arjar kharpra kala ya thu ba batla kam shimla yo ra ya ka jingjob ka jingakop Miss Meghalaya mta usnam Henry kanum snow namar la shimsnam kanet bane khun se ka Miss North East ka shaivalri ka bu thong bakan yo bane khun ne ka jinga kop the bhabriu ka balong habaro ka we kari India Kublai pi barok ki paiba ki baju kerchan ya ka channel ke jongi unong san hima. Tingi sngau kuman ban matip sepi ba matang ngadon hangne hanong ra. Ngadon lang bar ini I wei baju si mata kam mi kop thai babreu. I pila ban ni kwa ban ya choban ya chakmat. Ni kwa ba pin ni thu ya kerteng ke jong pi bat pisah Kublai pi barok ba pe yakni ka channel ngade I chaivalri latang Arpo Arts nam ka kerta bad ngadang sudah pulih ka Bachelor of Arts ha ka English honors bad ime ipa jonga idena balan tang ba ngila khala he lasan shanisha sor mentangi don ha nongra Sebenarnya bangi kenduk bat pi lartang mo ngestenat ba ngaru lakha pa jonga lartang dei bakha to kublai Sebenarnya ba pidena balat tingaru dei na pendusau tingi kenduk Long si bahayang mata ngahap ya karan ni pikum si bahayang mata ngambil syukum baik interview ko ting setenar udah piong habalat ikan mau por bangina kena ngilit sa snow jopi ha por ba dang katuka badan kadang he hamadan mentangi mi isu ya to kejaba mensuawa ba pedang por bangina patra ka ikan mau atau por ba ipai yang tersebelat ipai dan habalat tinggi sah habalat bat atau por kita don tekinar baker tiki mau Setelah buat mata kini ki hep ki berit benak ki mata kinam isu itu ka juk dan bak ngadang I ki mata rakin isu yo singir te kene khana jongi ba kamudan ro ka he ba man balan dari mata bun ngabam lut ko kadai ti mata ngin nya chakmat ya kene kamba ni yo bani kedu bat pi ting setelah ba ime ipa jong pi saji klein tang kit bok ba ina sadang klein ti mata te setelah to mentangi Kwa bani kan berpingil itu ke video, bapi si menta mungkin ki Miss Meghalaya dan Miss Chilong. Ne gila ban ong ba kerja kop teh babreu. Tapi batai ngi nongkong ngi bapi lara nongkong atau ke Miss Chilong usna ajar pulai. Si batai kan dia so bangin jam menta usna ajar pusau. Kumno pi poi bani si menta ne kam ban ya kop teh babreu. Te nongkong te ngam long ka long I samla bachelor ma
nga long le ran bet bha ngam ju nang ra ban ya kran ya thlet bat ki wei tang ba hadien nga yu i ba i man jo nga ile ya ka mislong arajar arpho arajar kat phra thrai tang ba i kham jom ila yo subtitle not miss beautiful eyes te nang tu hi nga ong ngan try sama nga namar ba nga i ba ilong shlur bhama te nga kwa ban ya le ya katuka jing le ran jo nga bangan ngan long shlur no te takadaw nga try no daka miss long kan te nga try ha u ar hajar ar puar tang bang nga ruk kham job hira kata nga spoi tang top 10 ban nga yo subtitle miss beautiful smile te haka sngi ba haka sien ba ar pade nga le byang ka miss long ar hajar ar pulai te hang tu hi nga sa yo phong ka pang sngat jang miss long ajar pulai te kanungut kini simantahas nem ajar pulai ki ba kidan kum tu khatsan ngot kasan ngot ha te kumno piyo ban ra ya ka ya ta miss shillong sam ajar pulai kidan em ki ba khambit shu ya pi ne kumno ki jet ya pi nong bisa nin kong te nga thrai de na ka jing yalam linti jong ublai ba uladan kat yang bat nga ula aibor yang bangan pai sakani ka kerdan ka bangadan mentama te kumtahi nga thrai nga la ban ya le bat ki wei bat ki contestant wala ru ki dan bun ba ki ba kham bet ki kham biang ma ha lan ka tu ka rensan tang balong daka jing takatahi ka confident ba ay ba yo no ublay tengala la ban yale patki ta sotanat ita ka kubuar ka chongpi te kini ki ba job miss chelong kim la shu man continue piang how ka we ka snam but sina job chisen I'm not sure ki bala job baningkong kim not sure ba ar bat balai nga try ki dang la pi pat pinang la banyak kon I'm not sure ma job te sotanat ita ka kubuar ka chongpi te ang i man taw snam arjar sauro pishi mata ne ka miss Meghalaya te shi batay ngi beli pila job ya ka miss chelong beli pinang ya le khun biang ka miss Meghalaya long kumbangi ong mo ka Meghalaya ka de ka bahya banyak ka shlong te hapo Meghalaya ka kantup barok ki jantia ki garu ki khasi ki bhoi ki war te kumtahi long ka miss shlong kadang kamrin ka miss Meghalaya pat kala kam he tang bade na ka miss shlong hi ba ka penslur yang abangan le ka miss Meghalaya kan ka miss chelong pi penlong ha library ha state central ka miss Meghalaya penlong ne larti mo te kai ke jinga per miss chelong but miss Meghalaya ba pi ha stage kalong kumjo hi nga try naman ka stage kalong kumjo mo te kumtahi nga try kalong kumjo hi compare ki jingkeli ba general knowledge na general knowledge long ka ki focus bha ka lan long kum ka climate change ke iba ja ha kan ka pertementa kam dei ratang shphang ka durne ka rukum ya ka rukum yang tang ba ka dei ka jing start min kom ki jat shwaya ka jing start hadian kata kita ki dei tang ban at cherry top hajro kemudian kom ki jit shwaya ka jing start ha ba ar se ya ka jing bhabre ha balai saya ka jingjrong ro ne merkam jingjrong menchwa ki don kama ka long konsang na tang ba menta kong ka Miss Universe rupet kim shimshu long no height criteria ta kim don kam ra ban pet thani ka height tama ti ya karya bro ki jit ki pet ame karya bro ki pet hi long ngan ong kom na pidi ban nang ba ta ban ra ila jong man present watla ka de ka jan ka batat ro namar ngidon ngimla ro ban afon tang balong da ka jan ka batat ro ngila ban pen kam kumno ban ra ya tu ka jan ke namar ka phong ka bri ka jan te ka jan te pi menta pi la pi kham job ya ka ne ka Miss Meghalaya pinang beteng biang ne pinsangi no ne nan beteng biang ya ka ba menta te next year ngi haban le ka Miss North East te dadap ka tu man sapet ngala ban try dia sotanat eta ka kubor ka jongpi ti kan yap tek tak bingin paidin nomor kadan ka tu video ba viral dan UTI perlok jongpi me rimika ti piru pi tu bai pi kendo itu bahana du Miss Long orang Miss Long rimika ya sedang lang lalong kumbaya sedang lang namar ba first ha ka tu ka Miss Long arajar pulai hadian sakanya wala ka dai kemar kala viral ngi hape kran kendiat mar itu i ong bai
it's a secret te kemot tharai kadai ka jing bakla jong I ne bakla Kadai ka jing bakla jong I nga suthuk bha ma ngala sngusin hi nomor ba ide ijat khana iba start bha but iba nang bha ban jubab iba step bha ta ka clear ru ta nga try ha ka tu ka porte inong mut ba nomor ba I long very ngan ongkom na I confident ru hi but I equipment siam ta te ka koloi ka ban jubab na nomor ba inong mut ba kadai ka conversation jong I bat ki judge ma ta ka daw I last step na ban jubab Ida mut ong ba I try kadai tang mat tu khana mo ya kamot kan ba nomor kisat kali ba kisyo ang you look so beautiful today kum tu am kin inong mut ba kia kran kan biria shwa kan mun tonat shwa ri kum kat ba kadai lupa ka jing kali ti hakane ka juk social media kibun kibru ki jano ban mi social media Raja pi kum tu pisno kum no rai pi pitang mi rai raja pi bukan viral kum tu it's secret kum even the economy rai ngata nga try nga numla ra kum male ma imo namar ba ban ya tu hokte ila la ha ban ra ka tu ka jing sa long ba karen ben mo kidan hi ba karen ben kidan hi ba ya rabi I ban ki sha khamat te banding ngate nga nget ba ba nga numla ra kum ba nga I'm very proud of her. Setanat ita kubar. Tung setanat ba kata kadika ngidon kibro gidon jong kasap. Tingin scam ba piru pindah jong kasap. Ti mentangin jam sakmat ba. Mentap yung pila pendap ya kejing pule. Pi metu pat hai pi pule. Ha Shillong Commerce College. Oh, commerce mo. Ti tom ni lai tingi ko ban ti pi ba kani ka kam ju pi ka thong jong pi namar mata pi ya kon ni ki mis thai babre. Mo. Ti ka thong ju pi kan kut no tang ne ka thong ju pi ba nan si khamat Nga thong hi ban let cha ka national platform ma. Lada ngala ban da ngala dap ya ka Miss Northeast. Da ngam job ran da nga job ru nga plan si sha ban let cha khamat nomar ba da kani hi nga ko ban pendon kam ya ka sur jonga bangadon bangan yang na banta ka pat ba jongi ka hima jongi ma. Kumbangi on kanong sang hima tengi ki na samla hingi de ki nong san jong ka hima hingi penwan dor ka hima ma kadai setanat ita ka kubo ka jong pi ti menta pi dang pul menta pi adap jeng pule ti pin ayu ngadang don bok ba email ai por yang amo nomor kidan ki kemi pa teng ki korek ta nomor ba kiting na benta jongi tambang ai ngo ba email ipa jonga ai lat yang bangan sangthat yang perkat shwa nomor ka por menta ka di ka ba e ba ngim la ban chu in a hari bet kat bang mon ma tingi haban perkat shwa bangan let hakan no kalan te nga ai ngo ba ai por yang bangan perkat marpi ong mene ba kene ka jing shim ta jong pi kene ka mis thai babre mo kene kop thai babre kadai lang ba I hanman ti hanman pat mano ba ai boit ne de na hing ne kum no pi hanman pat para ma pi sin ta ngene nga try ma ite na mga duman shopper nang red ilong shlur ba ta unlike me nga ngale ran biat ba ngilong opposite ba tang ba ma ite ilong confident ha isngo kum ba ide banlet namar isngo idan sam te ila asdang shoma te nasabot kan ti so Tiki kino bisyara pa I bisyara pi ka komen ya pi ki ai ki ong no ka hakal tam le hamis me kalian lomba pi kam job ma hamis long pi job hamis me kalian pi kam job ki ai komen kumno ki ong kumno but pisno kumno ba hamis long pi ra mata alo ko ba pi ahyar ma kadan pi kam job tang banga tanga sngo long ki wait ka kadejing long jonga hi bangam da snap rai ki validation jong ki wei ke ba ki wan ki ho ki dan perspective jong la jong te ka byang hi ngan shim tang ki constructive judgment tang ba ban ong ban shim gitu ki negative comments ngam ju la namar ba ngam la ra ban ra slami gitu ki negative comments nga byang I'm at peace I'm at ease no te kumta hi tang ba haka tugas ngi mga yung hang tu stage Miss Meghalaya kibun ba ki contestant ba long competitive ma tengi la zdang yang ha top 5 tenang tu hi haka por ba nga jubab ya ka top 5 question answer tenga la asu thu hi ba ka kham dunahi na mga khamla ban pendap ma
Pot bathok nama kala start palat kapor nama piap ngaru. thok. Nama ngaru ngadi jat beri bathok suki. Takadau ngakal melak ban pendam. Te ngayat ngayeng ha backstage ki ong ki beri pisngau kumno. Ha green room. Ngai pisngau kumno nga ong kat baja. Ngapoi ha stage nga duai ngakan mau bet ban duai yo blei nga ong ke ru ai bakan dei common ka jong na. Ai bakan long long ladang am job ru nilai. Tang ba long kadai ka jing penyat ka jong na. Lada pisngau kum bang deserve bangan jom nilai nanjom. Te kat ba ai mameta long bet namar bangas ngap iki answer jung ki weiru ki biang ban ngalayu I ke jing le trishtam jung ki wei ma te ba ijab bahun ru ngakaman ba namang ngiru bat bahun ru ngila ya sedang lang bat baro mga bahun bat bili I bahun jatyo tiba job nongrum itu ide ba job te second mga te third bat itu ilili khat kamu piduna sanakan panomak habang tapiwan second ngantip sure namar ndai tama nga ba judgment tama long kadai tang katahi banga kami ban pendap ngatarai namar ki judge overall bad na do basdang floral kan orang kaya atau ka mis magana arsian ban jubam hoy te arsian ban ya hoy kinong bisar itu pi kimde am nang na kalian kim day kilo wara na bar na bar hoy kidai na Miss Grand Miss International bekla kalong kala best ha ka kum hoy penyat mo hoy kidai ti kamot ka ka thong jong pi man ta pi ko ban kon national ma pi ang Miss Universe ma ti ka kamba phap le mata phap pen kre kum ki ki pen kre ki jing pen kre kum ki riam ki bed kum no bangan long ni ki traditional attire jong aru bangan ra setting pen ya ka shnong ka thal jungi ka bangan represent bah ya ka tu te ki jan ki na ka ha kalan ban karan ru ngi haban ya polish bah te ka ya English bro hap nang habi keren English am hap to kalong hi da fikiran rakti na jang tong ba ban su thul ba English is a universal language ma te ka ba ngi de ban su proud ba ya ka khasi la jong ya ka kritian na jong tang ba ban su thu ya baro ki bre ba kin su thu bat baret bat ba he khna samla dang red mentala asdang bet da ka English medium school mom dan shura ka khasi medium school so tu nate ti nomor ba mene pi thu ba pi de snong traina balat ti chat poi snong chat poi ba man ha kan ni ro dang poi nomor dang dan ki bahayeng badang sa snong para ime ri da snong nang kan tin snong na di sunat tol ladaki parathan mo parathan jungi nadu mosun ram sadu balat bani I tepi ngikit bok pi ba pi day way inora ya ka than jungi balat try hadu mentang padon ran than jungi mo sadu try ban long ban yoras no ni miss shalong ngisui itu por bangaru alai te por bang lek to kubar to por miss shalong ong ba job jadi lartang tengam poi perkat ong ba isa day pad berathan so day pad bahaya bakal aja balat ti to kubar te mentang ayo kubar ong ba pi kun biang ne miss na kalian ti ngisu tenat ban ni dekit bok ba kum pitrang wa pinyo ya kan national mo ti ngis kem ba pin sayo pi wana berdar na berdar shadu balat ti tenat ba pidang tip yak tin jong kemen yak tin mo ti kai ka kubar jong pi yak kisamla da dan kisamla ki badang kwa kum kan yak lan pi le skim tip mo ki krang ya ki skretat ya tambah kim tip ya kalenti kai kubar jong pi mata tambah kan ka channel jong ngakwa ban ong yang ki khna samla jongi ba kumbang ong mene ba ngi khna samla ngi de ki nong sanima ki ba panwandor ya ka hima jongi ma ba ngakwa ban ong yang ki ban tur bet saprang wat kelat ba pemyat marwai piat bat lingkat bat uble bat ki beri ki ba dan jingit happy bat ngila ban le ya kata tang da ka bangi ngi bo ya katu ka jingan ban ngi ra ya katu ka jing start ka bangi la yo na ki kemi ki kpa ki nong hi kai ma but ngin yalam nen pi pat sai ki bagi babut ini tang kum tai
Ta, laradan ki ba kuat pan jemut na pi pilih guna. Pi jemut. Nga keluar ban ajing mut sa follow ya nga. Ha Instagram. Kai kerteng kuno Instagram. Kum tu ye travel latang sa follow da pi kwa any tips tricks nga kat bangala kat bangadan ha ke bangadan menta hakli ngala bet ban share fi ngala bet ban yalam nanti. Ta, setuna. Ti try ingin pun kuna tu kajing keren ke jonga bat pi, ingin sedang ikenduk biang la pi terang sabun ong banyak kun biang. Ya kemis megalian mo kini no masih kenduk biang. Tapi rus pentip minyak buat boden baja pi, dah job. Sanang ya le ban support ya. Wah, bersih bun. Nak buffalo ya. Ti aku tu kebang ngi layo banyak keren. Bat i thai ba breu jongi. Layo ra ya kemis celong i sutenat ba dan kisamla ki ba mix kamat. Ti nang i kersan ya i ni samla. Ti kumjuro nang i kersan ya ka channel ka jongi nong sanima. Ngindang wan ra ya pi kubur baman la kasni nam ta ka jing bet ka jing piang. Ta ka jing mentoy kisamla bat kumjuro ya pi ki ba pe ka channel jongi. Kulish bun.